Kyrteng jong nga dei Badaribha Nongshli, nga shong nga sah ha Saidan Nongpoh. Bad nga dei ruh iwei na ki nong ba jingrwai, ki jingrwai Bhoi bad kumjuh ruh jingrwai Khasi. Te ha kane ka por ngi don hangne ha Chadhi Restaurant ba ngin ai ka jingkyrshan na ka bynta ka film kaba kyrteng To Wan Phai Sha Nga, ïa kaban sa pyllait paidbah ha Ramuna Cinema Hall, Byrnihat. Kane ka dei ka kabu ksiar na ka bynta jong phi iwei pa iwei ba phin sngewbha ïa kaban ïa peit khnang khnang ïa kane ka film. Khublei shibun. Ban nang pynsngewthuh paidbah halor ka jingkordor jong ka koit ka khiah na ka bynta ki khyllung ba dang shu kha haduh kiba la 2 snem ka rta. Bad ruh na ka bynta ka koit ka khiah jong ka longkmie kaba armet, na ka liang ka office u District Medical and Health Officer, Ri Bhoi District, ka la pynlong ïa ka program kaba kyrpang ban pynsngewthuh paidbah halor ka jingdonkam ban ai ïa ki injection kiba pher bapher na ka bynta ki khyllung bad ki longkmie ba armet, ïa kaba la pynlong mynta ka sngi hapoh ka shnong Pahamrioh, Ri Bhoi District. Nalor kane ka program pynsngewthuh paidbah kaba la tip kum ka Intensified Mission Indradhanush 2.0, ka office u DMHO ka la pynsngewthuh bad pyntip paidbah ruh halor ka skim kaba kyrpang na ka bynta ki longkmie ba armet bad kiba dang ai buiñ khun, kaba long ruh ka PMMVY lane ka Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana, halor ka jingmyntoi kaba lah ban ïoh na kane ka skim. La wan ban ai jingtip jingshai halor kane ka program ba la pynlong mynta ka sngi da ka Kong V War, District Child Protection Officer, Ri Bhoi District, ka Dr. M Syiemlieh, Additional DMHO, ka Kong S Z Wankhar, District Program Coordinator, ka PMMVY, lem bad kiwei kiwei, ha ka jingïadon lang ruh u Bah K Suting, Rangbah Shnong ka Pahamrioh. Lyngba kane ka program, ki paidbah kiba la wan ban ïashim bynta ki la ïoh ïa ki jingmyntoi kaba khraw lyngba ki jingtip jingshai halor ki jingdonkam ban ai ïa ki injection kiba pher bapher, kiban ïada ïa ki jingpang kiba kynrei bad kiba shyrkhei bha na ka bynta ki khyllung ba dang shu kha haduh 2 snem. Kumjuh ruh halor ka skim PMMVY kaban ai jingmyntoi na ka bynta ki longkmie. Ban ïoh lut pisa ba dang sah, ki pat donkam dei ban wanrah. Shi jur phi dei ban ïa tip lang ki kot ki sla ban ïoh pynbiang. Haduh phin ïoh sa 2000 kumba la mang da ka sorkar, samla armet khlem u mynpa, kynduh ei 5000 tyngka. Hei hato wat pynlehnoh ei, ka dei ka skim jong ki kynthei, jingkoit jingkhiah jong ki longki, dei da jingshim ka jong ngi. Wei pa iwei to ngin sngewthuh jingkoit jingkhiah ha khmat ban buh, to ngin ïai kynjoh kan ba la jingkoit jingkhiah ba dei ka spah. Hei hato wat pynlehnoh ei, ka dei ka skim jong ki kynthei, jingkoit jingkhiah jong ki longki, dei da jingshim ka jong ngi. Wei pa iwei to ngin sngewthuh jingkoit jingkhiah ha khmat ban buh, to ngin ïai kynjoh kan ba la jingkoit jingkhiah ba dei ka spah. Jingkoit jingkhiah ba dei ka spah. Ka jingstad kaba khraw ban don koit ban khiah. Te ta ka daw ïa kane ka skim ka jong ngi ka la phah kein da ka government, da ka sorkar ba kan wan, ba kan ai ka biskit 5000, kata 5000 pat kim ai shisien da hai. Ki ai ha ka lai bynta. Kata ka bynta ba nyngkong ka dei 1000 tyngka, ka bynta kaba ar ruh ka dei 2000, ka bynta kaba lai 2000. Te ïa kane ka bynta kaba la phiah ne, ïa ka 1000 kaei kaba donkam ban leh da ki longkmie ne da ki khynnah samla kiba dang sdang ban armet ka long, ki hap ban leit shim dawai ïa lade ha ki hospital lane ha ki PHC, CHC lane ha kino kino ki doktor hapoh 150 sngi. Kumba nga la ong ïa phi balei ka daw, ka long ba ngi kwah ba ki longkmie kin ïoh ïa ki jingkoit jingsumar naduh ba i dang sdang i ban pun i khun. Lada ki, then hynrei nangta pat kin sa hap ban leh ïa ka check up ka jong ki lai sien. Te ynda la dep lai sien hadien hynriew bnai ki sa lah ban ïoh ïa kata ka 2000 tyngka. Te kaba lai pat ka long hadien ba ki la kha ïa i khun, ïa ba lada dei kito kiba kha ha hospital ki hap ban ai tang ka discharge slip khnang ban pynsuk ïa ki. Bad ka tika ka injection card jong i khun kaba la dep haduh lai bnai shiteng. Hynrei ïa kito kiba kha ha ïing, kiba kha ha ïing ki donkam ban ai ïa ka birth certificate khnang ban pynshisha ba ki la kha ïa ine i khyllung. Mo, bad ki la ïoh ïa ki injection ki jong ki haduh lai bnai shiteng. Te kine ki dei kita ki 5000 tyngka kiba la phiah ha ki lai bynta. Bad ruh mano pat ba lah ban ïoh ïa kine? Ba lah ban ïoh ïa kine ki long kino kino ki longkmie ne ki khynnah samla kiba pun ne kiba kha ïa i khun iba nyngkong iba im naduh 19 snem shaneng. Namar ngim kwah ban ai ïa ki khynnah kiba dang rit. Mo, kiba dang rit 14 snem, 12 snem. Haba ka jingkut, jingheh jingsan jong ki ruh pat kut, ki la pun khun. Te kumno ngin ai ïa ki, ka long kumba ngi pynshlur ban dei. Te ki kmie ki kpa ba don hangne baroh ki ong, oh phi kong, to ka skim jong phi bym long. Naba kwah briew ruh ki khun ngi kwah 5000 ngi ïoh briew noh, dei. Te ta ka daw ngi ai beit kane naduh ba la dap 19 snem shaneng, khnang ba ngin ïada kein. Namar ka por kaba pura hi ka dei naduh ba ki la dap 19, 20, kham heh khyndiat ba kin ïoh khun. Mo. Nalor kata pat kine kiba ïoh kine ki longkmie kiba shong ha ïing, wat la ki longkpa ki jong ki ki trei kam sorkar, ki longkmie ki ïoh beit ïa kane ka skim ka jong ngi namar ki shong ïing. Nangta de kine ki kong ASHA jong ngi, ki kong Anganwadi jong ngi, ki kong ANM jong ngi, kine ruh ki lah ban ïoh ïa kane ka skim. Lait noh kito pat ki briew kiba trei kam sorkar, kum la ong i Doctor Syiem mynne, kito te kim lah ban ïoh ïa kane ka skim. Te sa kawei kaba kham itynnad kaba ha shaphang kane ka skim ka jong ngi, namar kane ka pisa ba ai ba mang da ka sorkar, ka dei na ka daw jong phi ki paidbah ba phin ïoh ïa ka koit kaba khiah. Ne, te ngim don kata ka restriction ne ki kynjut kynjat kiba bun na kane ka skim jong ngi. Ka skim jong ngi ka ailad ïa ki para kynthei longkmie kiba pun ba kha, ba ki dei beit ban ïoh haduh lai sien ïa kane ka pisa, kata ka don bynta. Kata ka mut lada don ba jia noh ka jingjia ba sngewsih ba i khun i khlad noh, i khun ba nyngkong i khlad noh. Te lada ine i longkmie i la pun ïa ka sien kaba ar ruh, Na bynta itu i longkmie i dang ïoh biang ka skim jong i. Namar ha ka skim ka jong i ka mut itu i khun ba ar, i khun ba lai, katba i dang dei i khun i kong iba im jong itu i longkmie, ka mut i ïoh biang ïa ka skim jong i. Mo, te ja, te tang ba kaba kham long pher pat ïa ka skim jong i, nga sngew phi la ïa tip dei baroh. Ka skim ïa block ka don dei. Ka skim ba shong kynthei marwei ka don. Dei ka skim jong i ka dei ka skim don noh. Mo, kaba mut ha ka jingim jong i kynthei ne u shynrang, tang shisien shi jingim lah ban ïoh ïa kane ka skim. Mo, shu mynta i rangbah i la leit ïashong noh ïa ka lok kaba ar. La ïeh ïa ka lok kaba nyngkong. Ka lok kaba nyngkong ka la dep ïoh ïa kane ka skim dei. Wat la ka lok kaba ar ka dang dei khun iba nyngkong na bynta ka jong ka, kim ïoh shuh ïa kane ka skim namar ba u lok jong i pat u la dep ïoh ïa i khun ba nyngkong bad kawei pat ka lok. Kumjuh ruh ïa ka longkmie. Mo, te ym lah ban thok ban shukor ruh namar ba kumta mo, ka sorkar shisien ba ka ai pisa ka ong eh pynbiang kine ïa ki kot ki sla. Te ka la ju shem teng hapoh district ka jong ngi haba ngi fill ïa ki form ne. Saw ngut ki briew ngi la ïoh ba jia kumta. Te teng teng ka buh ka jingmut kumba shu kren bidia noh mo. Te ngi ong nyngkong ngi leh ban pynbha, ngi ong ka dei ka skim don lok. Mynta ngi la sngew eh, ngi pynong kumno ïa itu ki briew namar ba sha leh itu i longkmie im pat tip ba i la don lok sha itu i longkpa mo. I ai pat ïa ngi ka kot ngi, ngi la ïohi, oi, ngi la ai. To la shah reject. Ka buh ka jingeh ba ngin batai mo. Te kata ka dei ka kham long phylla shaphang kane ka skim jong ngi. Ka mut lok bad ka lok tang shisien shi jingim bad ba donkam. Te kiei ki kot ki sla ka ngin ïa phai bad ba donkam da bynta kane. Ka kot ka sla ka long ba ngi donkam ïa kata ka identity proof jong u lok bad jong ka lok. Mo, kata identity proof ba ngi ong ngi pyrkhat beit o dei EPIC. Te ka skim jong ngi, ngi donkam eh ka EPIC mo. Ka lah ban dei ka EPIC, ka lah ban dei ka job card ka jong phi mo. Te ba ñiah kali ka driving license jong phi ne ka ration card ka jong phi, ki lah ban dei kine. Te na bynta namar ba nga ong ka dei ka skim jong ka longkmie, ta ka daw ïa ka longkmie ka donkam ban ai ïa ka bank passbook photocopy. Katu ba na khmat ruh. Khnang ban pynshisha kein ngin da phah pisa, ka dei ban dei ka kyrteng ka jong i bad ka account number ka jong i. Ym kaba ki dei jong u lok bad jong ka lok hajuh, ym lah ban leh kumta. Dei jong i mei ïeit, ym lah ban leh kumta. Tang jong ka longkmie beit i lah ban shim. Te hadien nangta kum ngi donkam ïa kata ka MCP card, katu ka card official ïoh ki longkmie ne, da leit check up, ngi donkam katu. Te ïa kitu ba leit shim dawai na ki doktor pat private, phi ai da katu ka slip dawai doktor. Mo. Te da dep nangta pat por ba kha, kitu ba kha ha ïing, kumba nga ong mynne, phi ai da katu ka, ha phi hap ai ka birth certificate, ïa kitu ba kha hospital phi ai tang discharge slip. Bad katu ka injection card jong i khyllung kaba la dep haduh 3 bnai shiteng. Kane ka long kaba donkam ha ki kot ki sla mo. Namar lada bakla ha ki kot ki sla, ka eh, buh jingeh ïa ngi ban ai ka pisa. Lashai ba phi ong, oh kong, phi la ong ïa ngi pynbiang, ngi pynbiang. Phi kham ai pat pisa. Te hynrei lada ban kham ïarap ïa phi ka long ba phi kum ki para shong shnong ba shong hangne, sngewbha pynphriang lang kane ka khubor ban ong ïa kito ki dang dei ban ïoh ïa kane, ban leit ïakynduh ïa ki kong ASHA ki jong phi, lane ki kong ANM ki jong phi, kin pyncheck ka kot ka sla na bynta jong phi. Te ym dei pat ban ai shibun, lashai phi ong ïa i kong phah xerox, shi phah xerox. Ong te ong 5000, la xerox, shi xerox, la lut haduh 50. Ym dei kumta mo. Tharai phin da kheiñ, phin da leh bha, phin da phikir bha, tang 10 tyngka tharai lut bai xerox phi. Biang ïa? Te haba ngi phai pat sa shuwa ka liang ka long ba kaei ka jingshem jingeh ba ngi la lap ha kane ka skim ka jong ngi ka long ba bun na pdeng ki nongshong shnong kim don ïa ka bank account. Te ka jingkyrpad ka jong nga ka long hangne kumba don i rangbah shnong hangne, nga shim ïa ka kabu ksiar. Ka long tharai ki don kiwei kiwei ki rangbah dong, ki rangbah ha ki dong ki jong phi bapher bapher. Ban sngewbha ban kyntu lem ïa ki nongshong shnong ki jong phi ba kin ïaleh katba lah ban plie noh ïa ki account ki jong ki, kata ba ngi khot ka zero bank balance account mo. Te ba kin plie, ba kin pynbiang noh ïa ki kot ki sla, lada don kito ki bym pat leh ïa ka EPIC, te ym ai ong ban ïaleh jaituh ha ïing, kansa, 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 katba kansa ka pisa jong ka sorkar ka nang leh. Dei, te sa duh eh ïa ka pisa mo. Te ong ïa ki ba kin register noh ïa ka EPIC, khnang ba kan suk ïa ki ban plie ïa ka account. Wat ha ka skim ka jong ngi ngim da donkam than, hynrei ban plie account pat ka da donkam, nga tharai ne. Bun kim shim ki bank khlem ka EPIC. Te sngewbha ong ïa ki ba kin leh ïa kane, khnang ba ki lah ban ïoh ïa ka pisa ha ka por kaba biang. Kaei ka daw ba nga pynlong ïa phi ba ngan ong kumta ka long ba hooid ka skim ka jong ngi ka ai 5000 tyngka, hynrei ka don pat ka por ïa ka. Mo, tang ïa ki longkmie kiba wan ban apply ïa ka skim kaba i khun nyngkong i jong i i dang don hapoh 2 snem. Hapoh 2 snem ki dang lah ban ïoh ïa kane ka skim ka jong ngi. Ïa kito kiba la dep kha lypa. Hynrei lada i khun jong i la long palat 2 snem, ngim lah shuh ban ai ïa kane ka skim ka jong ngi. Mo, lada dei pat hapoh 2 snem lada ine i longkmie ki kot ki sla jong ki khun ba nyngkong i dang biang. Katba i la ïoh i khun ba ar mo, ki dei ba kham kloi khun dei teng teng. Ïoh hapoh 1 snem la ïoh sa iwei. Te kum ïa kita ngi ai beit. Ka pisa ngi ai beit ïa ki lada ka dang dei hapoh 2 snem. Mo, te sa kawei pat kaba ka sngewkhia bad ka sngewshim khia ba ngan hap ban ban ïa phi ha kane ka por ka long ba ka sorkar napoh central ka la phah ka pisa kaba bun bha na ka bynta ka skim ka jong ngi ban ai ïa phi ki longkmie hapoh ki shnong bapher bapher. Hynrei ka jinglong jingman jong ngi bad nga tharai ngi ki Khasi ngim long kum ki Dkhar ne. Ngi kham buh teng ïa kiei kiei, ngi kham treh ban pdiang ïa kiei kiei. Te ka pynlong noh kumno bad ka pisa ïa ngi ngi la ai bun, ngi ngim lah ban pynlut ïa ka pisa namar ki paidbah ka jong ngi kim wan apply. Te jia ïa u pat da la kut u bnai, da la kut u snem ki shu pan jingkheiñ. Ïohi kane ka pisa ka sah shi ka sah. Te da kaba sah kumne pat jia ïa u ka pyni kein ba ki nong Meghalaya jong ngi ne ki nongrim Bhoi jong ngi kim don kam ïa kane ka pisa. Te ha kawei u snem ba wan jia ba kin ai bun ka pisa ïa ngi, ki leh kumno ki pynduna noh kein. Te katba da poi kata ka por, hooid ki para shong shnong jong ngi ki la nang ïohsngew ïohsngew, ki sa wan kein ban apply. Teng teng ka shu long ka jinglong jong ngi ki Khasi. Ngan peit shuwa ïa itei, long kumno, lada ïoh ngan sa leit ma nga. Ka long kumto ka jinglong ne. Hynrei ha skim jong ngi ym lah ban leh kumta. Phi peit ïa ki briew, ki te la ïoh kein, katba phin apply phi ka la kut ka por. Ne ka pisa ka la leit noh, ka la leit phai noh. Te ta ka daw, sngewbha shim khia, sngewbha kyntu ha shnong ha thaw ba haba phi ïohsngew ïa kum kine ki skim, sngewbha ban apply noh, wan nym ap. Namar lada ka sorkar India ka i ba ngim pynlut, ka shim noh ïa ka pisa. Kan nym ai shuh pat ïa ngi. Te kumba mynta hi hapoh ka Ri Bhoi District ki don kumba 3392 ngut ki longkmie ba dei ban ïoh ïa kane ka skim. Tangba ka sngewsih ka long ba wat tang shiteng ruh ngam pat lah ban phah ïa kane ka pisa sha ka account ka jong ki. Te ïa mynta hi kumba tang 1453 ngut ki longkmie nga dang lah ban phah ïa kane ka pisa. Te ka por ka la ïaid, u bnai March u la dei ban financial year, te ka sorkar pdeng ka la sdang pan pisa ïa ngi, te lada ngam lah ban pynlut ïa kita ka pisa, te hadien ngam tip ka pisa ka poi sa katno pat kein, ka duna. Mo, te da long kaba lah ka jingkyntu ka long mynta sngewbha pynpdiang ïa kane, sngewbha ong ïa ki para kynthei ki longkmie kiba pun kiba kha ïa ki khun ba nyngkong, apply noh, ïarap noh, kan ïarap ïa ngi ha kata ka rukom ba ngi lah ban ïoh ïa ka pisa, bad ïa phi kan ïarap ïa ban ïoh ïa ka tyngka kaba phi dei ban ïoh, kaba dei na bynta ka jingbha ka jong phi, ym na ka bynta ka jingbha ka jong ngi. Kaba ka sorkar ka la mang ban ai ïa ka jingkoit jingkhiah kaba pura na bynta ki longkmie, bad na bynta ki heprit khunrit, ki ban sdang kha, bad ruh ki ban dang ïaid shakhmat ha ka lynti ïaid ka jingheh jingsan ka jong ki. Te tang kane nga kwah ban ong na ka skim ka jong ngi, kata ka PMMVY, bad nga ai khublei sa shisien pat ïa phi baroh. Khublei shibun. Kiba bun ki dei ki kynthei, ki rangbah kum ki kham don. Te hynrei lehse kawei na ki daw ka lah ban long ba phi don ka meeting shnong mynne. La ïa shong ïing. Te hynrei ki dei kiei kiei kiba donkam ba ki rangbah ruh kin ïohsngew shaphang kita kiei ki jingmyntoi ba ngi lah ban ïoh na ka department. Te nga ai khublei kyrpang ruh ïa kito kiba rwai mynta ba la ong ïa i rangbah shnong ba ka don ki dei ki jingrwai kaba don jingmut. Bad haba ngi ïohsngew kito ka long ka message kaba la full package. Ka mut la don lut kaba sdang haba kut kata ka jingïalap shaphang kane ka program PMMVY. Te ka jingkylli mynta ka long ba ngi wan hangne mynta ka sngi namar ar tylli ki jingthmu. Kawei ba ngin launch ïa kane ka IMI 2.0 ba ki ong ka sorkar ka ai kata ka kyrteng. Kaba ar pat ka dei ka jing launch ïa ka taïew jong kane ka PMMVY. Te ka jingkylli mynta ka long kaei ba nga kwah ban ong ka long kane ba ngi lah ban wan ban ïathuh ïa phi ban batai kita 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 baroh khoit. Hynrei kaba kongsan ka long ba phin sngewthuh kaei kata. Mo, lymda phi sngewthuh kaei kane ka program, kaei ka jingmyntoi ïa ngi, bad balei ka sorkar ka leh kumta, lehse ki bun ki briew kin ym treh ban shim. Dei. Te na kata ka daw ngi donkam ban sngewthuh. Ka jingkylli mynta ka long, nga ïohsngew ba i Kong Sweety i ong ba kane ka skim PMMVY ka dei kata ka jingai pisa 5000 ïa ki longkmie. I da ong ruh kiba 19 snem shaneng. Balei ka sorkar ka ong hap ai tang ïa ba 19 snem shaneng? Ngi hap ban kylli ïa kata ka jingkylli. Ka daw ka long ba ka sorkar ka lap ba ki longkmie, ki kynthei, ki khynnah samla jong ngi, lada ki shong kurim hapoh ka 18 snem, kam dei kaba bha. Namar ba ka met ka phad jong ki kam pat long kumba ong ki phareng fully mature. Ka mut kam pat ih bha ka met ka phad. Ki dang dei ban im marwei shuwa ka 18 snem. Dei tang hadien 18 snem ba lada ki shongkha ka met jong ki ka la long kaba bit biang. Te dei na kata ka daw ba ïa kane ka skim la ai tang ïa ki kynthei kiba 19 snem shaneng. Mo, la sngewthuh ita. Kaba ar ka jingkylli ka long kane. Balei ba ai tang ïa ki khun nyngkong, i kong Sweety i ong, ngi ai 5000 tang ïa ki khun nyngkong kiba im. Balei? Ka jingkylli kata ka long balei? Balei ngi ai tang ïa ki khun nyngkong? Ka daw ka long kane. Ïa, ka sorkar kam lah ban man ba kha khun ai 5000. Ïa baroh ki longkmie hapoh ri India. Nga tharai kane kaba eh shibun. Dei ne? Lada iwei pa iwei ba kha khun, man ba kha ai 5000 te ka mut ka sorkar ka la shem jynjar ban pynmih kata ka pisa. Hynrei balei ka ai ki khun nyngkong kiba im, khun nyngkong kiba im? Ka daw ka long ba mynta ne lada marsien kha khun, i khun marsien kha ngam tharai in shim shamoit in bam ja hi. He? Lada ju i khun ba long kumta, marsien kha la shim shamoit bam ja. Em, em. Dei. Hap ai bun, hap ai bun ka kmie. Lada dei por bam ja ruh, hap ai ja ka kmie. Da la bam ja hadien 6 bnai ki la ai ka solid food mo. Hap ai ka kmie. Dei ne em? Tang shu dap 2 snem 3 snem, ym donkam pynthiah shuh. Balei? Ki la nang hi ban bam. Dei ne em? Ka long em kumta, ki longkmie? Ka dei em? Ki la bam hi ki khun, kim donkam ban pynbam shuh. Ha kajuh ka rukom kane ka PMMVY ruh ka dei. Ngi ai ki khun nyngkong. Ngi la ong ba ka bhah ba nyngkong phin ïoh ha ka por ba phi register ïa ka longkmie. Nangta hadien ba la kha, phi ïoh sa kawei ka bhah. Bad hadien ba phi la pyndep ïa ki immunization 2 snem, phi ïoh sa kawei ka bhah. Ka mut total 5000. Lada ka kmie ïa u khun nyngkong ka leh kumta, sa peit i khun in long kumno. Lada phi i ba i khun i koit i khiah i khlaiñ i biang na dong sha dong, te ym donkam batai shuh ïa phi. Lada khun ba ar, phi la tip hi kumno ban leh. Dei ne? Ngi la sngewthuh ba, oh, pleng da leh kumtu, ym donkam leit shim dawai shuh, i khun i khlaiñ nga ïoh leit bylla. Ka mut ym don namar phi ka, lada ngi koit ngi khiah ngin riewspah. Dei ne em ïa kata? Lada ngi koit ngi khiah ngin riewspah, ngi donkam tang ban trei. Dei lada ngi pang, ngim lah ban trei. Ba lada ngim lah ban trei, ngi kylla duk. Dei ne? Te kata ka dei kaba donkam. Lada phi la i ba i khun nyngkong, kynmaw sa kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ba katkum ka science study ki lap ba ki khun, lada phi pynbiang bha ïa ki khun ban bam haduh 2 snem, ka dei kaba donkam bha. Namar ka jingheh jingsan jong ka jabieng, 2 snem 80% ka la dep heh. Ita ba sah mut hadien 2 snem. Hynrei lada phi bakla ka rukom ai bam hangne hapoh 2 snem, i khlung kin ym long stad, kin ym long biang na dong sha dong ha ka liang ka jabieng. Kata ka daw ine 2 snem, kata ka daw sorkar mynta ka ong ba marsien kha, marsien kha ai buiñ noh. Ai buiñ haduh 6 bnai. Wat tang ka um ruh ym donkam, lada ka kmie ka khlaiñ ka buiñ ka biang, ym donkam ban ai bam. Ym donkam ban ai tang ka um ruh. Tang ka buiñ ka kmie la biang. Hadien 6 bnai te phi sdang ban ai kitu ki solid food, ka mut lah ban ai ka kine ki ja ba la tylliat, suki suki sdang. Mo, kata ka dei kaba donkam. Lada phi leh kumta i khun jong phi, na kajuh ka por phi leit ai injection, kiba ngi dei ban ai injection baroh khoit. Kin sa lap ba ki khun jong phi ki sa long ba koit ba khiah, kin sa ka jingkhia kan biang, kin ym long malnourished. Malnourished ka mut ym don doh ksah, tang ka snieh doh suda bad ka shyieng. Te lada phi i ba ki khun ki long kumta, te nga tharai u kmie bad kpa kin sa ong, khun ba ar ruh phin hap leh kumjuh. Khun ba lai ruh phin hap leh kumjuh. Khnang ba ngin ïoh ki khun kiba koit ba khiah, khnang ba ngin riewspah. Dei ne? Lada ngi koit ngi khiah ngin riewspah. Bad sa kawei ka ktien phareng ka ong health is wealth. Ka mut lada phi koit phi khiah, la riewspah lypa. Kata ka dei kaba ngi donkam ban sngewthuh. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ba ki longkmie hadien 19 snem, ba phi shong kurim, pyndonkam ïa kane ka lad ba ka sorkar, kumba i ong Kong Sweety mynne, i ong ba lada phim pyndonkam kane pisa ngi hap pynphai noh. Kaba sngewsih ka long ngi hap pynphai noh sha ka sorkar. Ka sorkar kmie ka long kum ka kmie. Te Te na ka bynta jong ngi ka ai kine ki pisa ban pyndonkam na ka bynta kita ki jingdonkam jong ki briew jong ngi. Hynrei lada ngim pyndonkam ngi hap pynphai noh. Kata ka dei kaba shisha. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa phi mynta dang don por sa ar bnai lai bnai. Kino kino kiba armet ki khun nyngkong, 19 snem shaneng, register, register. Balei? Ka jingkylli mynta phi lah ban kylli ïa nga ka long, balei ba hap da ai account number? Balei ba hap da ai account number? Balei ym shu ai kumtu pisa, balei hap ai account number? Ngan ïathuh ïa phi lei. Nga kynmaw ba dang trei kum district TB officer hapoh Shillong. Ngi sa don kato ka jingsam pisa ïa ki ASHA, ki DOT provider, ban ai pisa ne ïa ki nongpang ruh. Hato ka por ym pat don kine ba bank account, hap sam da ka pisa. Teng teng ngi ai pisa ïa uto u staff, nang ban pynleit sam shi kita, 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 kita. Hadien shi bnai ruh da kylli pisa dang don ha pla. Balei ym ïakynduh? Ym ïakynduh briew, pisa sah sah ha pla. Te na dei kiba kumta te teng teng ka poi ka por ba lah ban klet ruh. Te na hynrei mynta pat da ka jingdon jong ka bank account, ngi shu shong beit ha office, shu transfer beit ka pisa sha ka account jong phi. Shu shong tang uwei u briew hapoh computer, shu peit account number jong ita i ASHA, ita i kong, ita i kong kumno, phah beit ka la poi sha bank. Mo. Kata ka dei kaba suk. Kumta phi la lah ban, mynta i khun jong phi don sha Delhi, phi shu leit hapoh ATM, transfer beit na ka ATM sha ka ATM i khun jong phi, hapdeng shi 30 minit, hapdeng 30 second ka pisa la poi sha Delhi. Te ka la ïaid kata ka pyrthei. Te na kata ka daw ban rah pisa ban ïaid kylleng kylleng ban leit sam kam long shuh. Nalor ba ka slem, nalor ba ym ïakynduh briew, kita ki dei ki problem. Ne, dei na kata ka daw ka sorkar ka sa pynmih ïa kane ka DBT, ka mut direct transfer. Direct DBT, direct, what's that? DBT? Direct benefit transfer. Ka mut direct na office sha account jong ita, ita, ita i kong. Mo, te kita nga shu kwah ban pynshai ïa phi ha ka liang jong ka PMMBY. Ha ka liang jong ka PMMBY. Te kaba kongsan ka long ngi hap sngewthuh. Da ngi la sngewthuh, ym donkam shuh ban batai mano mano, ngi la tip hi la ka jong ka kamram. Te na kata ngi kwah ban kren ïa phi ba phin sngewthuh. Balei 19 snem, balei tang shisien, bad balei ba hap phah, hap plie account. Ba ka dei ban long namar ba ban suk. Te ha ka liang jong ka immunization, IMI 2.0, mo, mynta ka sngi ngi sdang. Ka dei ka injection mynta ka sngi ka dei ïa ki khyllung kiba dang 1 haduh 2 snem. Bad ïa ki longkmie kiba armet. Ym dei ïa kito kiba ju leit ai injection man la ka bnai shatei poh civil lane kiba wan hangne. Ka dei ïa kito ki khyllung lane ki longkmie ba armet ki bym ju ai injection na kano re ka daw, lehse na ka daw ba kim pat sngewthuh bha ïa ka jingdonkam jong kine ki injection. Te kito ki dei ki, ngi plie kane ka lad mynta ka sngi ba phi dei ban shim ïa kane ka kabu ban ai injection ïa ki khun jong phi. Kane ruh nga kwah ban ong ïa phi, lymda phi sngewthuh, kumno phin ai? Don kiba kylli ïa nga, haba nga kren shaphang injection, ki ong ngi heh katne ruh khlem inject doh. Te nga ruh ong, nga ruh kein nga heh katne khlem inject. Namar balei? Ka por jong ngi, ngi pat, to ka por ngi pat bna inject ruh. Ju ai hi ruh. Te hynrei ngi heh katne. Dei ne em? Ka jingshisha kata. Tangba ka jingkylli ka long kane. Phi, nga sngew ba dei ban ïaroh ïa ki doktor kiba trei na bynta ka malaria, Doktor Sangma, ba trei na bynta ka malaria ha Ri Bhoi, ba i pynshai ba dei consultant, ba ki staff jong i, namar balei, mynshuwa ha Ri Bhoi ngi tieng bha ïa ka malaria. Ne ne em? Te hynrei mynta ka malaria ha Ri Bhoi ka la jan duh. Ka la jan duh. Balei ka jan duh? Namar ba ym dei ba ngi ai inject. Namar ym don inject na bynta ka malaria ban ïada. Mo, te hynrei ka jinglah ban pynduh ka long tang lyngba ka jingtrei shitom ba ngin ym pynkharoi shuh ïa ki pyrjong. Hynrei kaba balei nga kren sha kane ka long ba ym baroh ki pyrjong kit ïa u jingpang malaria. Ym baroh ki pyrjong. Mo, ym baroh ki pyrjong. Ki don pyrjong ba don ba rah ïa ka jingpang malaria, ki don pat ki bym rah. Ki don uwei paralok jong nga u ong, u peit ïa u pyrjong ba dait na kti, u ong lada dei ba mem ai malaria ngan ai bit dih baroh shi sngi, u ong. Katno eh ban dih ka snam jong nga. Ha, Hynrei ka jingma ka long ba ki don na kine ki pyrjong ba don ïa u khñiang, kita ki Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax, kita kine ki khñiang jingpang ba don ha u pyrjong, kiba don ïa ka jingpang malaria, ïa katu da kaba dait ïa phi, u ai ïa utu jingpang sha phi te. He, te hynrei mynta ngi la kham duna, te malaria ka la jan juh jait, te ngim da treikam shuh ban tieng kata kata. Te balei nga ong ngan rah ïa kane ka topic ka long kumne. Ym baroh ki bym ai injek kin pang. Ym baroh. Hynrei na pdeng katne, na pdeng ki hajar ngut ki khyllung ngim lah ban tip katno ngut ki ban ïoh ïa katu ka jingpang kiba ngi ai injek mynta. Ngan shu ai example ïa phi. Lada dait ksew, lada dait ksew mynta man ïano ïano hangne, lada dait ksew, kaei ba ngi leh? Ngi leh kumno haba dait ksew? Phi tip em lada dait ksew, lada dei ksew ba lamwir, u ksew lamwir, dei. Utu u briew ha kawei ka sngi un sa lamwir kum ksew hi, un sa wir kum ksew hi. Bad um don dawai ban sumar. Um don dawai, da dait ksew. Te balei, na kata ka daw balei ngi sa ong ba da dait ksew dei phah injek? Ym dei ba da dait ksew, ki briew teng teng ki sngewthuh bakla. Da dait ksew ki ong peit sha doktor la mong ne, u kwah ba kan jem noh kane ba dait ksew. Mynta da kaei? Katu kam, kane ka jingmong lei tang shi taïew ka la jem. Kaba kongsan ka long utu u ksew ba dait u don em ïa utu u khñiang jingpang, uta u virus. Lada u don ïa uta, te ka mut ka jingma ka long lada phim ai injek, lada utu u khñiang u par, lyngba ki thied, un poi ha jabieng, ngi sa ïoh kata ka rabies. Jingpang ksew. Bad ym don dawai. Ym don dawai. Ta ka daw phin lah ba don ki briew ne, ki wan da ka dak ka shin jong ka jingdait ksew, jingpang bieit ksew. Da phi kylli bha ïa ka history phin lah ba 10 snem mynshuwa dait ksew na kjat. 10 snem mynshuwa. Une u khñiang jingpang ba dait ksew ne, u par lyngba ki thied, suki jai, u shim da ki snem, ban ïaid ter ter, lyngba ki thied. Haduh ban da poi ha jabieng. La poi ha jabieng, ka sa wan ka jingpang rabies. Bad shisien ba la ïoh pang rabies, hap shna synduk lypa, ym don dawai. Ha kajuh ka rukom kine ki injection ba ngi ai ïa phi. Mynta ngi ai injection ban ïada ïa ki jingpang diphtheria, measles, JE, Japanese encephalitis, nangta ki polio, ha. Lada u khyllung u pang diphtheria, kaba eh ban sumar. Ka jingïap hajan. Lada u ïoh polio ruh, u khyllung u long anna. U heh ruh u long anna. Te lada phi ïoh ïa JE ruh bun ki ïap. Te ban ïada na kine, ban ïada na kine, ngi ai ïa kine ki injection. Khnang ba ki khyllung jong ngi lada ka wan kata ka jingpang ruh, kin long kiba la pynkhreh, ba kin ym ïoh shuh ïa kato ka jingpang. Kata ka dei ka jingthmu. Ym dei ba ngi, kumno ban ong, ba ka jingpang ka la don ngi sa ai, ym dei. Ym dei ba la don lypa ka jingpang ngi sa ai ne injection. Ngi ai ban ïada ïoh ki wan kita ki jingpang kiba lada wan ngim lah ban sumar. For example, diphtheria ngim lah, JE ruh jynjar, nangta kine ki polio ruh jynjar, nangta mynta la kine ki wat TB ruh. TB mynne nga la kren bad iwei i mei hangtai, ïa u khun jong ngi pang bad sumar 15, shisnem shiteng, ka jinglut kaba shyrkhei. Ngam ong tang ka jinglut, mynta ka sorkar dawai TB ka ai ei ruh. Hynrei ka jingkylli ka long ban dih dawai shisnem, kam dei kaba suk. Kam dei kaba suk. Te na ka daw ban ïada ïa kine. Kine ki dawai ki don namar ki khun jong ngi. Lada ngi ïeit shisha ïa ki khun, ka dei ka kamram jong ki kmie ki kpa ba kin rah ïa ki khun shakhmat, ai ba kin ïoh kine injection. Don ki kmie ki ong pat te tang ai injection te doktor shibit la duh thiah te. Shit, he. Ym don kaei kaei kaba ngi shu ïohsuk. Dei ne? Ym don kaei kaei kaba ngi shu ïohsuk. Ba phin riewspah ruh, phi hap trei shitom. Dei ne? Nadong shadong ka don kaei, kam lah ban ong ba everything ban shu ïohsuk beit. I khyllung i lah ban shit, i lah ban ym shit. Hynrei ngi la ai lypa ki dawai shit. Yn shit shi miet sa leh aïu. Yn shit mala mala sa leh aïu. Kam don, kam dei ka jingïada ka long namar ka jingim jong i. For life, namar ka jingim. Te na kata ka daw, nga kyrpad jur ïa ki longkmie. Thuh ka don hok ba phin kyntait. Ka don hok ba phin kyntait. Hynrei shisien ba phi la sngewthuh, phi la don ka kamram, la dei ka kamram ban leh pat. Mo, ka dei ka kamram. Te wat pyndonkam ïa kane ka lad, ka sorkar ka pynlut da ki klur, pyrkhat ha ri India 1.3 billion ki population. Katno ka pynlut ka pisa na bynta kine ba la pait. Te ngim dei ban sngewthuh, ngim dei ban pyndonkam ïa kane. Khnang ba ka next generation kan sa long kaba koit ba khiah. Kata ka dei kawei. Hooid, sa kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi ka long ba lada ki khun jong phi ki la heh ba shai, lada ki la leit college, leit ei, kan sa poi ka por ba ki college ruh kin sa pan ïa ki immunization card. Kin sa ong khlem da wanrah immunization card, ym shah admission. Kata ka por ki khun jong phi kin sa ong shano mei ka immunization card jong nga. Te phin jubab kumno? Namar ki don ki skul mynta wat shabar, sha Delhi, sha Bangalore lei lei, ban ïoh admission ki pan ïa katu ka card. Khnang balei ki pan? Ka jingkylli mynta balei ki pan? Balei ki pan? Namar ki don ki jingpang kiba ïabit. Lada utu u briew khlem ïoh jingïada ïa katu ka jingpang, lada u pang, kin sa ïabit pat kiwei kiwei ki khynnah skul. Hi, te na ka daw ki pan kein. Te na ka daw ngam ong eh namar ba ki ba hap leh ïa kata, namar ba ki pan ïa kata ngi hap ai injek, em. Kam dei kata. Nga kwah ba phin ai injek namar ba phi la sngewthuh ba ka dei kaba donkam. Tang kata.